si trai won. But on this day he says, Ngan penyeng ye pi ko kon. Đáp lại cái jingim sự ý chỉ phi sự xiên này cái độ biang này cái por cái bữa cái thằng mà sliang cái tiền cái trong play but ai không lấy phi ru baro cái pelak cái por cái này cái kelemat mentai cái sengap cái tiền cái trong play but try nên cái khui phi cái đàn này cũng ju cái ba pet lagi yang cái trong phi cái tiền cái trong Jesus tapi orang cái Bible này cái por cái làm pulih lang bat ngai cái này cái Bantei ka bangi ju puli na kapor siya kapor, iya ka bangi ju asngaw na kapor siya kapor, bagata kalong na umathios kal nong ka ba nriyo ka dekat ba arpsan terter. Nriyo arpsan. Ngasutanat abang puli ba ngasungu iya ini kikintian ni ka ba ujisu keren. Ujisu uday ubakren. Au ujisu uday ubakren. Ujisu uday ubakular. Kan mahang ni Papi puli ke Bible wat juang ba ukren tang ya kini ki breu ha kani kapor. Henry haba fi puli ke Bible ong bai bu Jisu ukren yang ngaru mentah. Amen. Ukren yang ngaru mentah. Tadi yang tahu try ukren tang itu kinong sengap aga to kapor. Henry ukren yang ngiru ha kani kesngi. Baka stunat plat ke ktian jo blai ka ong ne ong namar ka tang ong api wat khuslai. Wong no try Kanuat pernah fisik khuslai. Bukan mana juga khuslai tak ingat Ngate bukan pernah singi khuslai. Warong bangam juga khuslai. Nggak khuslai. Henry habang aku mau bayar ketian jom belayam kadu no ajing khuslai. Amen. Haga jinglong do kajuan mi kijing khuslai. Kadang tabak ketian ke jong Jisu. Wang hang ni wat khuslai yala ka jingim. Wat khuslai ialah ka ladau ang wat khuslai ialah ka jingim umur banong kumno. Umur banong wat khuslai latip mga. Amen. Latip mga ya kay? Ya ka jingim jongpi. Ya roi try. Wat khuslai ialah ka jingim mar nga latip lot mga nadong syadong yapi. Mday tang bau syuong, namar ka Bible ka kran ya kani rafi puliru na ka kitab jong Isaiah, la rafi don bat nga kani ka por, pulino Isaiah saupun rio kani ka dekat ka balai, utrai wong kumni, ngas notenat ngasu ich plat ni kintin ya ka ba utrai ukular. Ni pulin ni ka por Isaiah saupun rio kani ka dekat ka balai, kani ka benta ka bakham syapo ka ong kumni, ya ki ba nga laba na do ka kpo, ya ki ba nga lakit na do balapun. Wong hang ni ti hadu ke Shillong temen ngalong uta bat hadu bandau pu nyu li ngan kit ye pi. Ngangala pelong ti ngan ba ngan kit ru bat ngan pelat. Meno boong? Meno boong? Laklet meno boong. Meno boong? Udah Jisu boong. Jisu namar udah ktien jong blai. Kan ma wini ke ktien wat jong boong blai. Ong mi boong Jisu. Maru Jisu dewe? Uktian do Genesis udah Jisu bakren. Hado kitab jingmen pa udah Jisu bakren. Ublay udah be Jisu. Kan mau gani ka way ba Jisu udah way? Uktian. Takdaw ka Bible ka ang haga ba menengkong uladan uktian. Nado menno? Nado menengkong uladan uktian. Bau tau uktian uladan bat. Ublay bau tau uktian ulalong. Ublay, tabangi puli, ya kan kektian kan jong ublay, uway par ublay, uday be Jisu, ubakren, baru Jisu ong kumni ong, ya ka bang laba na do ka kapo. Uno ubreu shahabi na space. Dan na prensi shahabi peduk. Ha? Dan uno ubreu, ya ka bo shuan ban habi peduk u Jisu ru, wahaban wan na ka kapo jong ka breu. Tading tahu ong ini kikintian wong yaki bang alaba na do ka kpo. Mano ba if no kpo? Hagapor vidan ka kpo je imay fila khuslai ne. Troni tip ngadi bali ne bayong ne.
tip ngan day berjerong ne, belengkot ne, ni kuat long model nga. Terkadang kuat ban mi bahai ni kemut tu, kuat ban jerong bah, kuat ban long slim ka figure jonga, dia ban long kata ka height jonga kata. Fila juga khuslai kata. Pinang man khuslai apa dah nak kepok je imai. Mana bu khuslai fi? Dia ulai. Tadau try wong ini kikintian wong ngal ya kiba ngalaba na do ka kepok kamu dia try belaba ya fi na do ka kepok jong imai. Tadau wong what ki khuslai ya ka jingim ka jong fi. Ndai tang belaba wong ya kiba ngalakit ru na do belapun. Na do belapun ya fi. Try lakit ya fi. Amen. Na do bapila dan na kepok jong imai. O ngalaba bang ngalakit ya bi. Tading ta open kan mau biang ujisu ya kini kipat ba uyu imat ba ki brio ki bayat aka perthai ki brio ki ba shu ya emat kom to uyu ba ki dan shibon ki jingkuslai ki kuslai ke keingan bam keingan di melening da keingan kup bam da ke Barang laju gini kawai, waktin sebelah itu, syuan pun istang aku ban biang ni uang ba, ya ke bang alaba nado ke kepo, ya ke bang alakit nado belapun, tihado ke jinglong ayo, kanu ada pernah jual sama teman, kanu ada pernah jual teman, hado ke jinglong teman ngalong uta, ban hado ban dapuk nyuli, ngangan kit ipi. Mana bang? Uang ngalaba, ngalakit ifi na do ke kepok do belapun, hado jinglong temen, hado do puk nyuli, uang ngankit ifi. Ndai tang bang syukit ifi tang balat pidan ha kepok jong ke kemi, henry anda pila mi na ke kepok jong ke kemi, anda pila he lasan hado do temen do da puk nyuli ru, uang anum iri ifi ngankit mangai ifi. Kerja subang ke belah palat. Amen. Oh hado ke jinglong teman, hado na puk nyuli ngan kit ya pi, ngala pelong ya pi. Meno pelong ini. Kan mau ke ni ke wei, ho ke jing pelong. Kan mau ke di lembaga jing songkan re, ladau blai shimla pelong pat yang am nginom la. Banwan sui ni ke perthai. Dia blai ba ikon iki kimi iki kpa. Dia blai ba pelong iki kon, ba dia blai ba pelong ini. Tu wong iki kata ngala pelong ya pi ba ngangan ba. Mana ben ba ifi? Setengah syabak. Setengah dem syabak. Suk em de syabak. Da ba ai pa jong pi. Ma i telah post app pi tevim thai. Kelung be syabak. Yang kan mau sien Sofi dang rit ngaba IM ni sikenta. Ben mi na habli Shillong jong i konsunita pelai kali te kapor ni. Haba tu belong tu de Sofi de bos ngai te kapor. Sikenta ba fi mis abit pokta. So pi tam thait manganong ba. Tagalong kom ta em haba ngi sya ba em udai ubaba ubathait. Udai mangi ke ba sya ba. Udai unong ba ubathait. Tading tau de ublai ubakit ubaba ingi nado balapun yangi nado mangidang dan ka kepo jang ka keme baruang yang ni ka gentien hado ke jinglong temen hado da put nyuli. Wang ngan kit ya pi, ngan ba ya pi. Kata ni ke bos ngau tenat pelat. Ya ke bau trai kular, wang ngan kit ru. Bangan pelat. La syabam, la da ya makana ke surok lesi la kadai khorok ram em pang kejat jong tu nong ba ata itu nong syabam lele. La de benya la kama ke lemba ki mau lemba ki khorok ram lemba ke ti ne lemba ki ba kumno la da kiu ne da hieru. Dia unong ba watat, ritai nong syaba imlelei. Tading tau dia ublay, ubakit waba ingi, kan mau ba ublay jungi dia baklan dia kum kimi kapa. Kiba kit tangkat tu kat nepor la thaj no. Berat no ikon ru wala sungwit makwa ban im ta ka jing im basati. Benong ngadang sati. Henry kat no syu la jot la penhap ru bun sien iki kelong. Henry ong pat bangadang sati ki keme ki kpa ka babel ong kata ka keme wat ka keme ka ba ai bunyi le jong ikon kalaban klet no
play ong atang nam klat if itong play gani ka pon Isaiah sab hundai gani ka khot ka bakhat san nga smutanat man play ka clean ju play ka ong hatu ka breu kala ban klat yala ikon badang bun bad banom snai ikon ka kpo jong ka shisha kini kila ban klat kidan ki kme ki kpa ki bisu brat ikon ki sngi ki news laban brat no laban wit no discard no lene brat no bawit balong ching wit laban klat no hinreu trai ong ini kikentin shisha kini laban klat ban nga nganom klat yafi amen imei laban klat pa laban klat lalai song kurim ulok laban klat lene ka kalok laban klat lene ki kon ki laban klat hinrei ublei onom klat yangi amen ublei klat refi ong blei onom klat yang Laban klat you blame klat refi. Kun sama orang dia, ulah klat you kepan re kepau up. Nyeroi try. Up ukpa, man laga sengi up baik you ni kun. Kan mau kene kawai bangi ngidei ki kun ki jong blay. Ngasutunat man perkat ketin ki jong blay nangi pulih naga sam, kene ka sam si spotlight pukunai le ka keren. Ashibon ki hang ni kumno ba. Ublay, ulang tau ublay, ukpa jongi bat kita ingi kum ki kon ki jong ki breu ki jong. Ni pule ni ka por ka sam spotlight khandai ka ong ni. Atrai melayit. Bat mela itu inga. Utrai, uba, yit, bat uba. Fitu itrai. Ha? Utrai de uba yit yangi. Banga sutanat haba uyet usyam yangi. Tadeng ta kan mabo Jisu uyet, you know, ilang berat belajak. Uyet hadu banda syam. Lada umpat syam unom itat. Tadeng ta de utrai bo itu ingi de ma ba yet yangi ka babel ka ong hang ni metep ya ka ba syong jonga bat ya ka ba yeng jonga. Ngatrai utip ublay ka no sin ngi yang ka no sin ngi syong ha ki sisngi. Fikan mau ka no sin fi yang mana? Tangan ni jasang ru anu sin filai yang fikin mau. Ublay kaun 1, inilah yang 2, 3. Kanu sin fi yang, kanu sin fi syong unyau ye gitaru utip lut na dong sedong. Utip ya ka ba yang ko syong jong pi ba ka ba yang jong pi usngo tho ye ki jingmut jong pi na jangai. Utrai am ladap tip lupa ya ka ka ba fi mut ro. What Schwaba pipin kren. Ulah tip lupa ke efin ong. Amen. Schwabin kren. Ulah tip lupa ong ketin ke jong bela. Ke efin kren. Teng film tip show. Tak ada. Utrai ong lah fin kren film tip. Film tip show efin kren rei aibo mensi makoi un kren. Amen. Udah ublay ru ban yarap efi ban kren. Wade ke efin kren film tip. Rei ublay un kren efi. Amen. Kababel ka ong kumno dah. Gong miyit benia iglenti jonga bagi jagat hiya jonga. Bami itu iglenti jonga baro. Try wong no? Mi yang habang atray lene nga song thai. Utray uyo yang iglenti jongi baro ke jagat hiya jongi kamu habang song thai lene habang itray uyo yang baru itu iglenti jongi baro. Kabumot utip lut ya kita ki jingle jongi baro. Tadeng ta kan ma wa jong tip mano boy iya. Fitrei ne fi song thaj. Fitrei yaladine, fitrei nang ta ki wei ne, fitrei na kam tau try ne, fi sakri nam ta jongu em, la da ki wei gem i hin reu blei to ibet. Amen. Tadeng ta kan ma ne ka wei, la da pile e u blei wi i. Blei tip. Tadeng tanga juang nakapor sa kapor pempenkan mau ketin jong boleh habangi syakri kamtam habangi syakri yakiwai tungin syakri kombangi syakri yau terai. Amen. Mdai mengi syakri hok tamuan jaseng rewat habam dan jaseng ru ladangi dan ha office lengi dan ha ying breu leni hangno habangi syakri ngin syakri nado ka donot. Namar kata ka kam kabangi ngitray kadeka kam ka boblay ayengi. Amen. Ndai tang mangitray kam lajong rela dangitray kam kiwairu. Maru bulay wan ainong yengi. Maru i ya kijing tray ke jongi baru i kijing tia ke jongi ru.
Tading tau try uy ilut nadang syadang ang udebit. Nabamdan kami kaktian utlit jonga. Henry kami ko try metip yaka barok par. Kaktian ka jong blay kakran ni kata utip lut nadang syadang. Melakir yang na syadien ba syakmat. Ba melabu ialah kakti halor jonga. Di way bakerifi. Mono bakerifi. Tadawa khuslai daw jisuang war khuslai ialah ka jingim. Wa khuslai ka ifin bam. Lani ya ka ba pipin. Kanung ana pnai jopi pila ju sya tangan. Bam dan bam hiang. Dan bang ni ngam dan jan syo dan ngatip peduli jum fidap. Mo. Tadi takat banang thiet rem ong bi bapat dan sipat dan. Dadap suka duli tentang padan. Andai dan bi te. Ai ngo yu blai ba u ai hangi. Ya ki jing don kam ya kane ka jing don kam ka baman la ka sngi ka bam ka di u ai bet. Lam yo ban bam kedang ru hendrai ngatip ya kata u ai bet yangi ka jing bam ka bengin bam. Ngampa jo sngo ri khasivi dan mure belayap tangan. Namar bam yo bam. Lada ulong kumta em ka bamut kata telayat da ka wai story. Bam yo bam. Renganget. Utrai utip ban ai bam. Ia ki beriu ke jong u. Tading ta babun sin ki khuslai ke bangin bam. Don ki beru spa ki khuslai bam dak em tagas ngi dak menu yung an shat. Ni ka Jewish ka Jew la that mo. Bam no the Chinese na the Indian na bam ni continental na. Khuslai daw dia kataru bam dak trawa khuslai. Ki baduk ki khuslai kumno ki yo bam ki beru spa ki khuslai kumno kin bam. Ne dak gindi. Ni ka khor ka tatan. Ngan thiet no da ko nyop san hajaram ta ka sngi ngandi. Kataru di ka kiat batatam. Nyop san hajar dang tat. Dan ki kiat em boda ki lak ru dan. Tangal lengo fi ong yedi kiat ka bal sma kam no ta kiat tem. Ba nyop san hajar dang tat tapi leng ki snow ki snow khuslai ki baru spa ki snow khuslai ru da ka kiat yung indi. Baduk pat tang ka mendi ru ni tang mendi ka syaru. Mdan deh. Tadi tawar khuslai, ya kita geiru. Ukren, baru ong ya ka bafin kup ya ka met jong piru. Ki baduk ki khuslai da ka bakin pong, da ki ruspa em ki khuslai kin pong da ka brand ayu mentagas ngi. Da ka abibas na. Da ka pume na. Are. Khuslai. Utrai wong. Wat khuslai ka fin bam. Leni ka ba pipindi. Ka babal ka kren ka tawong la fi shakri utrai. Utrai wong umno ngan kerku ya. Ya kupu jong pi. Ba de ya ka ga jong pi. Kababal ka ong ni namar ka tang ong pi wat khuslai la ka jingim ya ka fin bam le ka fin di lemni ka met jong pi ka fin kup ngi puli ne ka sam lai phundai si spa lai phundai ngi hang to dang puli ne ka CL version ka ong ne ong ka jingtip ka khot ka bas riu ka ong ba ka jingtip jong mi shapang jonga ka long ka ba jiliu palat ka long palat ya ka jing shapang jonga shanu kan ngan lech ban phet na mi shanu kan ngan ri na khmat jong mi ladangan kiu syabeneng hang ta medan. Ladang siang ya ka jingtia aki nyamra hang ta medan. Ladang her syapalat kami ngi ni nga syong sya jaka bakut ka sep ngi. Medan hang ta ban yalam ya nga. Medan hang ta ban yarap ya nga. Ngala ban ong baka jingdom ban buri ya nga hendrei ka jing syai jong me ki saudong ya nga. Ngakela ba ki saudong jonga ban kela sya kamit. Henry, wat ka jingdom kamlong ka badum yame, bat ka miet ka pernai kum ka mensngi. Ka jingdom baga jingshai ki long kumju ame. Ka dekot bakat lai ka ong melatau ki dekot met jonga baro melabo lang yanga ha ka kpo ka kemi jonga ngan yaro yame namar melong ubadai banting buram bat ya ka banle. Kalong ka baper bat ka bapela ngatip ya ka donut. Jonga me tip baro.
Men balapan wandur, igi siing jonga melabu lang biang-biang. Haga kepo ke kemi jonga men ba ngalanang san hangta haga beri meladon bemetip yang hangta. Melayu yang haswa banka yang igi sngi balamang yang labu agi jingtho agi kitab jong me haswa bagano naki on sedang. Ablay kalong kaba ban shem igi jingmut jong me. Katno kini kidon. Lada nyaw yaki ki kambun ban yogi sembo siap. Bat habang kendit tia ngashem bemedon bat me. Kejim perkat jong blay nam ta jungi ki kambun ya kai. Igi sembo siap. Kano pi perkat entai ladi. Filaan perkat sikam. Sikam dan kanon teli ki sembo siap. La banyo, pim la su banyo tang sikam ro. Reka Bible ka ong ba kejim perkat ke jonga nam ta jong fi. Ki kambun ban sembo siap jong ka perthai. Tadi kita larang puli ke ketin ke jong blay em. Bleng is tu em don kaman khuslai ke eru. Bau blay. Wang bangalan nyaw yaki ki kambun ban ki sembo siap. Habang kendit tia ngasem bangadang don bat meng kendit rong i ke jing don ke jong blay. Ablay kat no ngakwa ba men peniap iki baman. Kat no ngakwa ba ki breu ki balek jubor kin i yang amarwe. Ki kren ki babaman syapang jong me. Ki kren ki kiba sniu persya ya ka kerteng jong me atrai kanong isi gitu kiba show ni me kanong ijli gitu kiba le persya ya me nga show ni ki jing bitar nga nyaw iki kum ki nong show jonga kerkhal pulai kong to yit nga ablay ba to tip ye jing mut jonga to tenjo nga ba to tip ye jing mut jonga to khmi langa don katno ka basniu hanga batu ye lam nga haglenti bam jikot uni IT la di ong try me tip khambai ke ibang nga tip nga sutunat man perkhat Mathias ni galanong gaban riu de khat barsan ka ong ta wat khuslai ke jingim ke ka ba phin bam ne ke phin di ne ka met jong phi ke phin kop ka jingim kamlong ka ba kham kor ke jing bam ne ka met ke jan kop ke ka ba kham kor dor ka jingim tang ba phi bila em ya ro itrai amen bila yo ka bam ka di praise the lord ayo ka bam tam step khuslai with the meat khuslai sa ka bala shai de Try ong lada pilayo ikani ka mentas dang man aingo no. Pilayo ban bam aingo. Tak da sya ban bam tang tang bam jio bam tang klet ka duai ro. Masu yo ketian no dadap tu la bu la tumbum ni tur. Kon mau kham duai. Tading ta namar babelai balada la tangan la dam yo bam tang klet ban aingo. Nega ketian ka jong blai ka ong ye kata. Ka jingim ka jong pi sha ka long kham koror ban ya kai ya ki jing bam ne ki jing di ba de ka met jong pi ban ya ka jan kop la pila im ai ngo itrai ba la da ka met ka jong pi ka don tang ka met suda ro ai ngo namar ha kata ka met la da kam dan makana ka jan kop ro henry alis pi don ya ka met amen ka met ka ba ko yo khia ya ro itrai wanum khuslai ya ka ge ro utrai wo hang ni to khmi tho i simneng Bakim ya bet lem ne kim ya at lem ne kim ya lom ki tiaran rei pen ban ukpa jong fi bah beneng besai ki. Mono bab sai ki sim. Dus ngi ka sim chabe tak amadan. Te jing tat ka sim mal apalat. Mat la temen tu ka sim. Layap. Apa itu ka sim tu nga ICP CPR ngan cik nang ni. Kau kalayap kam im syu. Te imat la temen tu kesim tak daw. Ti lada ublay menem bejur slap orang yang itu kesim ka herang tu ka yang ni kuntar tu kala biang kami opang ne orang lada dei ubreu sya slap ka tem la acim ngapai ya kesim ublay lada design lupa bagi ini ki snare te kilong waterproof pleng. Dadai umru kimbit umra sulem tu kala alat te. Baru ya kijat jong ki sim ru la ki yu apos elektrik kim julai ki nar lan elektrik kim lele. Maru blai ha kijat jong ki la sna lupa ki insulator. Nene la sna lupa tu ko kombuter kum ka rainboot ka tu la da yu makana ha kanar hana gitu ki pos badan light le gitu ki lan badan light lele. Kata la ka tin no mi tedam hispang. Kisim na ublay lo dap design lupa udah lebih lupa kan sawan ke teknologi ba sadon lan kum tu mau lan pos elektrik dan tigi light ki wire light deh ki babon. Ublay lo dap lupa badai tahu ublay lo dap tahu lupa ki kejat jung kisim lada ki bat makana ha gitu ki senar elektrik kim lele.
Ngau ublay yang ladap design lupa paro ate wat iki simro la penbiang ngata te. Ngau ta kecing start kecing ublay palak sisa. Te ngau aingo itrai. Telah dah sim ka besha pedang untuk dan Nongkhryiem dah yap ro. Ni dah yap di wan Shillong am. Tong wat dia tak sim ka batat dor ka bam dandor eru am. Upen biang la dong sadong but kisu her kisu bam kisu biang la ka biang ki biang la ka biang ne. Ong kan no tam nam ta jung ile amen. Ai ngo si sai ublay. Give me a bed, give me a give me a lom lagi tiar, give me a pelang lupa iru. Henry pun ban ukupa jo fi bawa beneng ubsa yaki. Fiti film ki bakham kor shibun yaki. Henry ngatip ya gani gawai. Yangi am ula dap tip lupa nado kapor. Na ong sina do shwa pindan na kapor jo kami kalau dap itu yafi. Tadeng tahu ong Jeremiah shwa, wa memendan na kapor jo kami kalau dap itu ime. Kamu la dau trawi itu Jeremiah itu yang iru. Amen. Baru upen kentang yang iru, shwa bangin mi nakakpo. Kau mut ulah dapat set apart yang i, lene ulah dapat pen kentang yang i, bangin longki ba kerpang, bangin longki ba kentang, naga mentajang u. Bau tip ingi dah kerteng. Amen. Tangga kami am tang kelet kerteng kon. Sin ngelak situ nang kendang badan pungut ki kon am. Kami lah kelet kerteng. Ini thai kerteng you. Pa kerteng kem to La kelet dah kerteng kon la jong ro namar boleh la bun kon tan. Henry boleh itu ingin dah kerteng. Kat ni million kita nak percaya mu itu ingin dah kerteng. Amen. Bagadai kita ngilong so special la khamat jong try. Tak ada what you snow marway. What you snow kenja alani what you snow bom dan batip ifi kan mau boleh tip yang ni. Kababel ka ang ni asnat. Uno na pi ti ubada khuslai ru. Ubala ban pentam si pro ila kerenyeng. Tola fi khuslai si solve ki problem. Ha? Da khuslai try ka ja kawan hayeng. Ne ka jan ka swan lawan poduli. Khuslai jan man. Cuma wan. Pitara in one. Tang ba khuslai am pila poi hospital. Marbon ki beri khuslai ka jing khuslai keperlong iki sisa banpang. Tadau ki doktor ki kamai sibun menta bapang depression. Dawai ruyat bah di bento mangasngi mlong dai long babit. Tadeng tahap di dawai bet. Nomor balai ba khuslai. Bagi hinarit mentaro dang rit teh na. Nomor balai ki la puli pala lesi ki la tip pala ni internet teh ngadon depression yong. Ni, na fina tip na kijing jungi kihna amna, fina tip teh na, tip la you. Ni mensyam ju tip ta depression, ju tip ta ke anxiety, ju tip ta ke. Ni ju tip. Da susi suyam ka yam tu si panglar ke biang. Sabam kenaro, la blue kenaro si panglar kemen biang. Da dei kena am ta syo am ta dalam depression. Kau percaya ke lagi om long shon shot lagi kon. Siapa? Laki seperti. Kesini lami du bunai ne? Harga cakap bunai lami dah kesini ne? Kajuo, denam. Ketien jomblay kam cukala, tak ada. Ketien jomblay ngong ipi. Kumbau blay ulah dap design ni kasim na do mendai. Bau blay umpadi ite ngimpadi yo iru kita ki sainar elektrik blay dap iru pa. Tadau ketien ke jomblay, kadai ketien ya ka bau dap iru pa na do basdang. Boleh ilu pahado ka bakot. Takadaw ka long kumju ketien jomblay na basdang do ka bakot. Kalong relevant kaya day bet yang i. Amen. Tadau ketien ke jomblay ka ikon sempat bet. Wajib om long sempat. Ketien pada yang gaong no. Spare the rod, spoil the child. Pile let's say pile isnai kon ba isnai ban bom mi il ne ban sempat im de ban bom da kejing dom bom daga jinglong riu blay. Bun sin kimi kpai la di ru bom long riu blay da bom kon teng la mat li so la di te. La bom kul mar te kon la bom la tiet la di mo la bitar la dom la di la long confuse. Ternyata ki kimi ki kpa. La da ki don yu try ki sempat ki kon ka dur te imagan reha do anut pakai jam ta do anut.
Kadai kata, hap sempat higi kon. Kababel kaong kata, kaong ba, uno ba da khuslai, ulaan pentam si pro ila karnyeng. Tading tahu try wat khuslai, tak tahu ngi habau jisu wat khuslai. Stenat pelat, wat khuslai am tak mut naik khuslai hiru. Ding tahu ong ini kikintin uang ba, tu perkat iki tiu lili karengkau. Katno kiman bah kim tray lemne kim thir. Henrei ngaong ni hapi bawat Solomon hakaburam jeng ubaro sim lakup kumuway na kini. Kababal kaong ni tu perkat iki tiu lili na kisentiu te hakarengkau. Katno kiman bah. Kim tray lemne kim thir. Henrei ki pong iki sabti am. Kebaki rong jong ki am wat Solomon am hakaspa ka jong u. Hagata ka jing kraw ka jong ur umpat yo ban pong ya kita ki jan ko bagi sentiu ki pong. Fitip ki sentiu ki dan haduk kan no jaj. Nganang pej menem ki sentiu ki dan haduk saulak jaj. Jaj te types. Species ki dan haduk kumba arlak kendai pusan hajar laispa prapulai species. Layo janji Solomon kata-kata terai. Solomon don janji do saulak teli terai. Different colors. Varieties, species. Berkat vi, kababal kaong da wat Solomon hakata ka bor, hakata ka buram, hakata ka spa jong uram, umpat yo ban kup. Yalade, kumba kini ki sentiu ki kup. Tading tahu wat khuslai. Namar la utrai open kup ya kita ki sentiu ki ba mentah ki don la sai don syu. Wat tu ka khendau la ne wat tu ka jakaru. Kabodon tu sentiu kam kan mau stai tu sentiu kong are menin don sentiu sang ni. Khendau kam kan mau. Wat ya kita te ki balong kum taru ublei udang penkup kata. Takan otam nam tak jim ke jongi. Amen. Kadang penkup baik. Kaong ni kedekot ka ba laipau kaong ladau ublei te open kup kum ta ya u harengkau. Ubamenta ulong lasai telah berat hakalawarding. Kabakan utam api kibarit ke jingat. Namal katawat khuslai da kabaong ke ingin bam ne ke ibangin di le ne ke ibangin kup. Kini kisentiu kilong tang sipang ba sipang kilapoi halawarding. Bang pi kibarit ke jingat. Api kiba rit ke jingat. Jisung rit plat fi ke jingat jong fi. Bat wong hang ni naba kita ki baro ki gentle ki awat ki gentle ki de kita ki bamani belai tahu kan ki bam tip you belai dengan i shisha ki khuslai shisha ke jingim ke jongki ki khuslai bet nak mentai wei kami berit ru kita khuslai ja shabi la khuslai la dom breu kelet hi te bu hi dom itu kalau padam jupet sebinga ba penjahit pecai ja pisah khuslai ja ke la khuslai teng bombiang ini bombiang talak khuslai tam bombiang senyur la khuslai bombiang bah tu senyur umtu la khuslai ne bakhlaman bah kum tu ru la khuslai balai kamlong kumta nani bombet ka jan nani la nyat istri kambet la ka jan khuslai ki briugin ong ayu yang khuslai be ge wan just sang ru kan yo nam yo jaka shong na khuslai shu yang ru kan mlei amen tip yo jaka parking nam dep satu pak la ka pak satu ni kali jong abar yam satu pat mat satu sayo na kawe untuk here dan ki angel amen. Tanaw juga khuslai. Kum ki banget ka babel ka ni balai bi khuslai kum ba kita ki gentle ki khuslai. Lini kita ki breu ki ba klemblai ki ba mani blai tau. Kita ki khuslai tu ong Jisu wat khuslai ma pi kum maki. Ka babel ka kran ni ka ong kum no. Wong ba na ba ukpa jong pi ba beneng utip ba pi don kam yang ni ki e baro. Mano betip? Jisu tiap lat. Nadong sedang. Tadi kita lada pimdan kali memang jaseng wat khuslai. Setangkat nolak yo kali bet. Yo skuti.
Ai ngo badan kejat ro at least. Tu badan kejat wan jaseng kum no plima. Ai ngo are artli kejat juti da pay makanaro at least dang poi ite si jaseng ai ngo yo blai badan kejat. Amen. Dan kibri kyong ni ngam dan kali ya da kejat se dang don ka kejat te. Amen. Wat dong ba ni ap dala yo sukom ta dala yo li bamwan su hi. Tading ta wat khuslai Igi ruwa ka jim ka jong pi wat khuslai namar ukpa jong fi bah beneng wang nadu bala pun de ngalakit ye fi ngalak ba fi nadu ka khapo ta wang wat khuslai wang ngalak tip manga. Hadu ka jinglong temen hadu da put nyuli wang ngalak tip manga wat khuslai. Tading ta ka jim ka jong ki bangai ngi dei ba ngi ngim dan kaman khuslai. Henry ka igi bangi de men le henry pinya wat shwai ka hima u blai ba de ka hok ka jong u. Ngi haban wat shwai ka hima ka jong blai But ya ka hok kamot ya ka bau bleu dawa nangi. Kata di ka badan kam, kata di ka bang kwa man kren ni kamiet. What shwai ya ka hima ka jong blei, but ya ka bau bleu dawa nangi. And his righteousness ka bau bleu dawa nangi. Ya ka bleu dawa nangi. Udawa nangi am bangin kit ya ka ding pana. Oh no babuat ya nga. Pinle am no? Man ba ka ding pana ni, nong ba ka ding pana kum no. Nang tali dalang khuslai sisu. Ba ka ding pana ni la dem barum la. Jisong pi buat dia nga. Ba ai. Kamut kum no. Kawamut si sin ba pi ba ka ding pana klet no ela di la biang. Dah pi la klet ela di am kamut ka jingim kala suk palat. Pinum khuslai sisu ka ifin ba, ka ifin di, ka ifin kupru. Na pila klet dia ladi. Tetapi yang saknar pna, tading ta ni saknar pna no ika tagi jing sam kwa aga jungi man lagas ngi. Bangin sam kwa abai tangi kata ka eka bo bleu kwa yangi. Tading ta bun kibri ngaju tagi khuslai. Pangni ka ong tin bleu khuslai untuk balai syai, bun kibri khuslai im talai syai. Ni to merat clown wan kum no. Ni tip ngan yo nem yo jingrong no. Ni tim ngan yo nam yo ka beneng trai wong ai wat ka hima menta shwa ka hima ka jong blai ka di man menta wat pin le ka man ka jong blai ka wo blai dawa le shwe ka ta menta pi kemen step on trai haga ni ka sngi nganum perkhat ka bala shai ngan perkhat ya ka menta shwa ngan im na nganom im kat kum ka hima ka jong me ngan im kat kum ka ta ka jing dawa ka jong me kadi kata Utrai kwa ingi man im one day at a time. Kwa ingi bangin perkat ya kata ka bansawan. Kwa ingi ban im menta. Tading ta hakani ka sngi. Kidon shibun ki jing penshoy, kidon shibun ki jing kidon shibun ki jing ele. Hendringi haban tuai tang ya kata ka basis sngi shwa. Dan ubri boong ani nganum dikiat la syai la sngi menta shwa nai di. Sai pet ka bala syai. Tau drugs la dam di mo yo olom ta shwa menta ka si sai pet la syai. One day at a time. Bagay kata am ladangi. Nginang manwat try ke hima ga jong blay bagay kata ke hima ga jong blay ke tien blay ko ang kamde ka bam ka di. Ki babon ki breu ki khuslai ya ka bam bad ya ka di bad ya ka jankup. Ki khuslai ya kata mar ke hima ga jong blay kamde kata. Hima ga jong blay ka de ka hok. Kahok kada kata ya ka bleu dawa ya ka bangingin le. But ya ka jing sup but ya ka jing keman. How men sim bakhoy. Kada kata ka try kwa ingi bangingin wat. Kada kata ka try kwa ingi ya ka bangin 3 minut. Wadam khuslai ka bala syai. Marketing jublay finya wat syai ka hima ka jonglay but ya ka hok ka jong gini ki baroan sa ai lang tam ha pi. Nasungo dan wikong i kong i skriw blay IT bahayo blay yo man kani pastor nga healing festival nga tai ti tulop iyo ate long im sngodap te long ta mo man hit giant ti de tong in dawai ka tulop jipi kan he step ili draw ta pisam na kalai po hajar ka po 10,000 hajar kata ko iyo man lo benai ai la lengo kum num ta yo li hit giant on ta lawar si hima u blay de Kata ka ba kia pelang na office na menurut kiwi kiyo arlak mai em kapoi menakane saulak double kita pale no
Tiap. Tading tahaba watrak hima ka jong blay on ailang but tam ban ya kita kiway ki bamwat blay. Kita kiway ki laban yo kita kabalong kumaki di ban yo henry kita ki bawat yu blay peleng u blay ai tam. Amen. Tam. Tagay kita ka ka mangingin don kam ka di tang ya kita bangin wat you try. Bangin wat ban pensungubhay ka man ka juman lagas ngi. Ngitip ang nega perthay ka ba ka babon ki jing penshoy ki babon ki jing batay ki babon ki jing hikay ki babon siya ki ki baro. Ndai try ong pinwat siya ki himaga jong blay. Nagslay ka bam ka di. Lambam sa pusngi dang imhi. Jisu ka no sngi lambam. Yap jisu. Ladam yo bam dep sto mlelay nga try men ay bore ngaro. Me lambam sa pusngi men lang im. Ngate sa pukenta tang la yo be. Amen. Pulsin khuslai. Khuslai bam yo khon. Dala yo khon khuslai ba sa yo khon man pen phong daga pelit school ha khuslai ni khon ya tho daga la sai da khasi ni da karna daga China ne. Ni khuslai sa ki bam dei ban khuslai. La yo kali tala yo ni ngan pendai daga alloy kumno. Ngan pendat sedikit di tayar na oversize layo kali do labiang kan amen layo bisa pendat taka aloy dum yo biang ya kum tur kaya yam na kum no ne khuslai tading ta tang ya kata ka bangi la yo aru ai ngo yo blai amen tading ta trawat khuslai wat khuslai ya ka ifin bam tang ba pula yo ya ka jaru ai ngo yo blai tang ba pula yo ya kamlo ru ai ngo yo blai amen so what you ya hawa pidon man ta kasgi wanum khuslai na kam ta la shai namar kani ka bala shai kala don lagi jong jing khuslai jong ka kam de ki jong pi ka de ki jing khuslai jong ka la shai kala shai ka de kam trai kala shai kamut haban kam trai ya ka de ki jing khuslai mdei ki jing khuslai ba pibin ong ka de ki jong a mar ka babel ka hong ni amdan kam man kanton halor ki jing jar ka wei pa ka wei ka sngi ka wan lam kan le ka ba ong hang ni ki sngi ki la biang ni la jong ka basnio ngim dan kam man kanton ya kita ki jing khuslai ka ba dei na ka manta ka bala shai nai khuslai nai kanton pidan menta tangi kini ka menta ai ngu iu blai ba pm ka babel ka ong ta tu puli ba nga kini ka por astunat puli Stephen ngong jong u Timothy ngani ka lenong ka ban ngong ngani record ka ban rio lenong ban rio mot ban ka record ban rio ka ong kum ni Henry ka tang ka jing rio blai lembat ka jing sunguhun ka long ka jing mentoy ka ba kraw ka jing rio blai lembat ka jing sunguhun ka long ka jing mentoy ka ba kraw ka jing rio blai ba ka jing sunguhun lala pidai ki ba rio blai pia bandon ni ka man sim ka jing sunguhun namar kata ka dai ka jing mentoy ka ba kraw ya piong along rio blai Henry pim sunguhun ka mentoy kata ka jing long rio blai Henry kata ka jing rio blai lemba ka jing sunguhun ka long ka jing mentoy ba kraw namar ngem shom wan lam ru shaka perthai bat ngem la ban lekit no pilau piwan lam Asian perthai la khai fi piwan ra bat credit card masan kana debit card piwan ra ni klem wan ra ya ti thlis dam por balai ngila ban ra mra tangi kata ka ba pidon mentaro ai ngo iblai ka jan bi phong ai ngo iblai ka por ngi la kadang ai ngo iblai la datkan makanar so pang sli bam dukan sli bam siang don hite ban bam amen bagari kata ka ong hang ni ngim sim la wan lam ru sa perthai ban ngim la ban kit no henrei habangi yo ka jing bam ba ka jing kop dagata ngin sngohon habangi yo ai ya ka jing bam ba ya ka jing kop hagatangin sngohon marka babel ka ong hang ni henrei kita ki bakwa ban ruspa agi hap sa ka jing penshoy ba sa jing riam bat ki ba bon ki jing kwa abrai ki ba biet bat ki ba pensnio ki ba penjelop ya ki breu sa ka jing jot bat sa ka jing kordet kita ki ba shukwa raha kita ki breu ki gentle ki ba mani blay tau
Kajing mani beli tau peleng kam day tang beli tau mereka day kata peleng. Kabangi mani kita ki AKA. Ya kabangi dah kamat ke jongi bat ngi kwa dah download ke jongi. Ya ki bamday ke jong belai. Ya bam ya kadi ya kakup ke sam. Makita lah dah kalong kamat ke jim jongi kita higla di beli tau. Tering tangim don kam khuslai. Ngas ngungu i belai batang teng ngapong ke kut bela rim ham ki beri yang ni pastor tiat Nongthymmai. Peleng gitu ke barim am bang ngapong mangam ke Nongthymmai baik namar belai. Bu belai upen Nongthymmai. Amen. Tak raw ju khuslai. Pastor bon bapong sut rim bon ki beri yang ngapong sut Nongthymmai. Hero itrai. Hero itrai. Why bu Nongthymmai ro? Tambah ngapong ke barim ro Nongthymmai. Hero itrai. Dagadi kata ngakan ma ba idan wi kong ru si sin itai wi kong wan shit on new pin so new pin je the shit there the yong ni boleh ni na jan sam Nongthymmai ong dei kan ni boleh post nam nget ranga yong na si post nam kan ni na pe ji internet ni oh ba shakri u boleh dagadau ko to ka jan ki bi phong ru Nongthymmai ba amen tarang yim dan kam man khuslai ke bengin bam bengin di ne ke bengin khuslai nam ta ka bala shai ru tak bela syai ko abang fi kelak biang hi abakan khuslai nam tai ladi ringa ko abang fi pipin khuslai tang ne ka wai hakan ne ka sngi ngai em ka ko ka tin jong blai nakit em ka ding phana ngale ne me ka e ka blai dawa bagata em ka dei ka blai kwa ai ki em jong hi tra fi dan ka tin ka jong blai em ka tin jong blai fi tip bahab le kum ta le bi kum ta amen wonom ong ngan le man ta la syai ngan skala ka mut em Lada utrai wan nak mentah kesengipan lem no. Dan kiberi yang ngan sekala ke bemut la syai mentang empat la telada wan nak mentan lem no. Ka bemut mentah te mdei ban ong la syai henry mentah. Kam tam kadai kata ka bau blai ong ya ka hima ka jong blai. Ni haban yo mentah kam dei la syai. Ni haban le ka man ka jong blai mentah mdei ban le la syai. Yero itrai. Ngai bu blai ker khui ngi. Bang ngai utrai am ong wat khuslai am tak daw pi mi nang ni am wat khuslai ki ke ru. Amen. Lam dan khao hayeng no am le la dan ni. Lam dan gas hayeng rum le tu gas na set da diang. Wat tu pelang tu sejan no. Tang pelang. Wat lekot plastik le. Nganget pa ublay num le fi kum ta te. Tang badon lupa kan be ready lupa lamdon le kum ta ru biang hi. Wat ju tnum. Amen. Ta da rum don ke biang be ai ngo ublay be. Ye baro. Bangatip ya kata ublay em un ker khu fi. Kada kita wat ju khuslai. Bun palat ki bri ki khuslai ke ni ki sngi kita ki bomlong necessary. Khuslai ke. Khuslai ke. Terapi syakri bi ublai. Amen. Ublai us pendap bi jindan kam jong pi. La de kapor us le be. Ublai us kar khu pi. Wei ngatip bo ong ni ka wei. Wong bo ublai ong da ka bakar khu ngan kar khu de pi. Da ka penroi ngan penroi pi. Kata ka de no. I gentle na i bangat. I bangat. Tading ta waju ong ni pastor ngam kwa ban ruspatan. Ni perkat tang yala di de. Ongan ruspa boleh ngalak ban yarap igi bedok. Ngalak ban ai pau show skam boleh. Amen. Da perkat ni la di tang kani la biang hi. Ne kum no ne. Tang kani badan la biang hi. Henry nai sunguhun. Banong tang kum ni ngalak biang ngatip ya kani ka wai. La sunguhun ya kata ka pidon mentam. La pipi ong ngabiang mi tra nga sunguhun ni kani ka bang ngadon syakri bi ublayam na kata ka jing sunguhun un ai lang tam ya fi. Amen. Un ai lang tam ba fin long ke jingkar kui ki wei dia. Ngakan mau ke ne ka wei ba usak hayos anda habau ya kendo ya jisu am uklam kwa syu da ka spa uklam kwa syu ya kata ka jingdon ka jong wong si tang na ka bangadon ngan ai no. Sino ski beduk balada ngala syukori no ngala tok te ngala bam klop wong an siu sau sha ai ka bang kata. Ba jisu hang tang tai wong ka jing penem kelawan ha ka ne ka yeng. Ka jing penem ka dei ka jing penem ka ba kenja do ba ka jing penem kam tam ka ba kenja men siam. Kajing penem kawan. Mensyua kawan ke sepatu, mentakan wan ke sepak ke bisisya ke negeri. Mensyua pim yo jing penem, mentah pim yo jing penem. Mensyua am dan jing suk, mentah ke jing suk kan wan. Ke jing kemen kan wan.
Kajing dap kerhai kan wan. Haki tiar ki bakan jado, haki tiar bakan jaman siem. Dayang takan mau kan ikawai bo blay wong baga jing kerku ke jong Abraham mau Chris Jisu kan wan sigi gentil. Daw men siem bakoi. Kajing kerku jong no. Jong Abraham kan mau Abraham udah ubriu bela kerku hak bakan jado. Kajing kerku ke jong Abraham mau Chris Jisu. Wa Abraham baru Chris Jisu. Kabakan jado baru kabakan jaman siem ka yok lang kawan lang hangi ki gentil. Nakabor ka jong men siem bakoi. Amen. Tagamot habangi iyo jing kerku dai ublay sunghon buun kerku ngi tanga bagan jaman sim un kerku ngi wat haga bagan jadoro namar habangi don naga pertengi don kam ya ka bagan jadoro ya ka bam ya ka di ya ka kop gasam barki wei jing don kam raun aibet amen iro itrai tadai tangim don kam khuslai nganom khuslai bisa ben ay nong ben un khuslai aladi amen. Tarawat ju komen sa ginong ben. Mga sakri blay kum ta, kuslay kita. Kinong kumno gibriyo nga. Malong isto na blay. Iro try. Tading ta ay bagita kin kuslay nam tayo ladi. Ngim don kan mo kuslay nam tayo ki. Iro try. Amen. Pide sakri bet. Malay ka man sumplay, lebe ka man ka sumplay. Sa kang nang ni nang tayo soitan nga tip be persyang man kang nang ni nang tayo 100 PM pi kang nang ni tu ding pengkiang kan ti no ding pengkiang. Amen. Bu ding pengkiang ya, le high jump kan. Amen. La kang nang ni tayay no na kan riang. Siyam ya kata akan mau dan tigi beriu na mun ngit itu kagit belakang kagit tamanang tayo don Jakarta balat bandrung. Leo berstom ya no. Wah di sekarang nang nawe. Rung nang taram se. Hiro itrai. Kang la we dan galat na kumwe. Amen. Tading ta ka we ka bo trai kwa fi ka long ba pin sakri be yo. Pin le ka man ka jo, pin wa ta hima ka jo. Ka hima ka jo ka le ka ta bo trai ba hima ka jo men wan ka jim jo ka ai. Ha ba gi wa ta hima ka jing sun shar ka jo trai ka le wan ka jim ka jo ngi. Ai bo sim ki sim trai ki trai bo long usim kisim utrai kitrai bolong ru utrai jong kata kahima unlong utrai ke jim jongi amen bading ta layo jisu am him khuslai sui ke iro itrai wak khuslai ta ki kon kiti wak khuslai ta ilok khuslai ta ke wat ju yam na ka bata bolong unnecessary tu lok ule da ka jem tu yam khamat ju ble la pun kelai dong kelaro tra la biang ngala kala manga amen. Tading ta sakri sayo try balara fila sakri try teng yel di pat yo ji penem de khuslai ki we uni kon janga kan mau di kong sin bam ko ai samap kon juga di drok sunga phir te bu ai ngkong ngam bu ai ngase oh te phim chu ai kwai oh bu ai kwai te apa yel di dang bu ai kwai te kon pat ndai de ong api kelas mo pi nawar pilih pi buat duma, buat kuai, buat raja. Om pa yukun na buat drugs. Para apa you buat? Dalam no. Om kelas semua pi. Tading tayo lakalam tayo ingo iblay. Amen. Barhabala kalam, kamut lakalas yu analadiam, kita gibahajan jungir kin kalam. Amen. Tadi abang gila, yo show Jisu balong tahu, try sim balong katakan kahima ka jung awan ka jim ka jung iam. Apa kahima ka jung boleh galawan hangi iam. Kamu kita bedan lang ajan kin yo lang, amen. Ati kenapa kata 100%. Kamlat dah kata. Tadi tangi hap yo sya mangi try. Sin bang la yo mangi try ki we gila yo lot. Amen. Tadam dan kam khuslai ki we khuslai sila dia la yo nampak yo try. Tak kata. Ngai try ker khu ingi kan kamiet. Tadi kita kubur ni janmiat kalong wat khuslai ki keiru. Ni wat cai ki ma ka jong blay bat dia kata ki ke bo blay dawa na pi. Le dia kata. Pini ki ke baro an sai lang tam ka jim ka jong pi. Amen. Kuai ka benang ah. La yo be ka benang. Nomor fila im hok mta ka sengi, nomor fila im baham ta ka sengi, pi penso bahai blay mta ka sengi, la tikinabe ki ma ki benang kala dai ka jong pi. La tiam ta ka miet, try ngo bang la job mta ka sengi. La sai mestep yang try ngan job akan ka sengi ru. Ai boring ah. Imbet one day at a time. Wadum im lupa sis pas nam shwa. Amen. Tarau imbet
mentaga sengingan job, mentaga sengingan dia benle eka ebo trai udawa. Badeng tala fila pulih ke tin jom boleh duai, bakam tam duai utrai ru, duai nam takiwei ru, nai duai tan tai la dia ru, duai nam takiwei, bakiwei ru kinyo jimpin bakiwei ru kinyo Jesus Christ, bakir kinyo pediang ki himaga jom boleh, bakiru kinyo ia kata benle eka boleh dawa ke jim joki. Duai kata ngin si kamba jom boleh ke jim joki. Amen. Akan si trai wa. But on this day he says, Ngan penyeng ye pi ko kon.